Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila ban lej puli da ka education loan. Pila urban chukol ha number khandai nyo saw san rio pranon lani khandai pran rio laisan an riway khandai pra. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit bha Treikam daka Oswell su hila banyo na barok kidukan. Chief Executive Member Jaka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sing CM ulaong baka council kampat dan Jingtip BA lakan dan em ka jing Pynjlan ya ka Samoi Treikam jongki Autonomous District Council. Haba jubah be jing keli jongki la pathai kubor ha ka arpu pratri ujili oraja pulai uba penyat ulaong baka council kampat yok setia ya ka nu ka Jingtip. Kabai day baka jing Pynjlan ya ka Samoi Treikam reula ong pan bakat kum ka jing sothu ka election MDC ka day ban long hi haus nam ar hajar arsaw bat lada baka wanno ka jing penbait thamai ya ka kernet ban riau le si kan don ka jing Pynjlan ya ka election MDC. Kat kum ka Jingtip jongi officially na ka office hadu menta kampat don kanunu ka communication se ban don kum kata ka jingtmu ban extend ya kan ka house ka jongi hendrai ka don patru ka lenti let's say teng lada kawan ka 6 schedule amendment se kum bahaka 6 schedule amendment kan don ka jing penkha yaki seat jongki ki constituency ki bala kham he tile se dawan kata kan don ka lenti ten rei hadu menta kampat don kanunu ka communication ka government ten nakalyang jungi ngishim bet ba ka election hi kaban buat jong ka council kan long hi usnam arja apsa.